Kulay baraingu yung kulay mukongnya ngas baraingu yung kulay try kenrat ubla plia kadai kalat kelenti habangin poi sekali katong ngai kulay ya ki nong yalam jo ka party ki bala tres tombit labat singi ngai kulay ya ki pajba bi ki jonga ya ki ba la ya don bentalang hakaban ai ya kadai ka jigjob ko durburam ngai kulay ro ya baro ki pajba bado ki bala basu ki basujan jangan bad perpoi sadu kadai katong menta. The next step sim lang ni kalong kumpa ngalakren ha gini isu election gi per kata kalong badon ka jinga dei ka bayajan bat pajba ngan bu ki pajba akmat ngan ai ka jing sekri ka bahai ki bar kumjuro banwanra ya ki thong ki bang ladon kata kalong kumno banang wanra e ka roi ka par ka biang ha ka ni ka dong ka thain ki jong ha ki boro ki liang la ka dei ka rep kariang la ka dei ka jinang ka jing start la ka dei ka la kadai kani ka jungo kai perthai bat kiwei ki ba idon kam nak banta puno ban kentiu bat khamtame ban kentiu ya kayo ka kot jong paiba jong ka konsensi ka message ka ban paiba konsi kalong ban ai khulai yaki bat ban ya tre rangkat bat phi ngan ya don rangkat bat phi lah ka bha kamiat lah ka sosi la ya ka komen ngan ya don rangkat bat phi ban samhok ki skim ki bari hok jong paiba materi hok na kebenta ki kam ki ba phi la bensiat ya kani kam hanga ngan ya don rangkat bat phi habaro kilian ba phi dan ki paiba ki don kam